Shisien pat na ka liang jong ngi ka Good News TV, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi kane ka taïew baroh kawei, bad uba la pynïoh pat ha ngi kane ka sngi kaba nyngkong jong kane ka taïew. Ngi ai khublei ruh ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program jong ngi, bad kyrpang eh kiba ju kyrshan ïa ngi lyngba ka jingduwai ka jong phi bad lyngba ka jingai ka jong phi. U Blei un da kyrkhu, un da don ryngkat lem bad phi lyngba jong ki sngi ki por kiba nang wan baroh jong ka jingim ka jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei kumba nga la ong, ngi don ha kane ka taïew kaba long ruh ka taïew kaba kyrpang, kaba ngin sa ïoh ban rakhe ïa ka sngi jong ka jingshah shitom ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist na ka bynta ki pop ki jong nga bad ki jong phi, kaba ngi tip kum ka Good Friday. Bad ruh ngin sa ïoh ban rakhe ïa ka sngi Easter Sunday. Bad haba ngi kynmaw ïa kane ka sngi lane kane ka taïew, haba ngi kynmaw ïa ka sngi jong ka jingshah shitom kaba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u la shah na ka bynta ki pop ki jong nga bad jong phi, ka pynkynmaw ïa nga shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Namar ngi tip lymda dei da ka jingïeit ka jong U Blei, U Blei un ym la jin la phah ïa la u jong u Khun ban wan sha kane ka pyrthei, ban shah halor jong ka diengphna ha u lum Kalbari, ban ïap na ka bynta ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Bad ka jingïeit ka jong U Blei ka long ba um thew ïa ki jingduna ki jong ngi, um thew ïa ki pop ki jong ngi, um thew ïa ki jingleh jong ngi, um thew ïa ki jingryngkang ki jong ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei ka long ba ha ka por kaba ngi dang long kiba pop, U Jisu u la ïap na ka bynta jong ngi. Sngap u Paul u ong kumno ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8, u ong ïa kine ki kyntien: Hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit jong u sha ngi, ha kaba haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kumta ha kane ka por, haba ngi ïakren shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, nga kwah ngin ïa peit ïa kawei ka bynta na kane ka Testament kaba rim, ïa kaba nga pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Hosea, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ong ïa kine ki kyntien: Nang leit ïeit ïa ka briew ba la ïeit da u lok jong ka, bad kaba la klim ruh, katkum ba U Trai u ïeit ïa ki khun Israel, la ki phai sha kiwei pat ki blei, bad ki brai ki kpu sohkhajiur. Katno ka long kaei kaei kaba pynkthang ïa ka jingim ka jong u Hosea, nga ngeit, ban ïohi ïa ka jingbym ïaineh ka jong ka lok jong u. Hynrei wat la katta U Blei u ong, khie leit, nang leit ïeit ïa la ka briew kaba la ïeit da u lok jong ka. Bad ka long kaei kaei kaba nga ngeit, kaba pynkthang ïa ka jingim ka jong u Hosea ban ïohi ïa ka jinglong jong ka lok jong u, kaba ïaid ha la ka jong ka mon, ka klim ïa u, kam ïaineh ha ka jingïadei jong ka bad u. Hynrei wat la katta U Blei u ong, nang leit ban ïeit ïa ka briew. Bad u ai ruh ka nuksa, u ong, kumba U Trai u la ïeit ïa ki khun Israel, la ki phai sha kiwei pat ki blei, bad ki brai ïa ki kpu sohkhajiur. Pynban U Blei u ïeit ïa ki, wat hapdeng kata ka jinglong jong ki, wat hapdeng jong kata ka jingtngit ka jong ki, wat hapdeng jong ka jingphai noh jong ki sha kiwei pat ki blei, U Blei u ïeit ïa ki. Ka jingïeit ka jong U Blei ka long unconditional, ym buh condition kaba kumno ka jinglong kaba ngi don. Bad kumta U Blei u kwah ïa u Hosea ruh ban ïeit ïa ka Gomer unconditionally, ym don condition. Wat hapdeng kata ka jinglong jong ka, u ong, khie leit, khie leit. Bad kumta u Hosea ban wanlam pat ïa ka Gomer, wat hadien ba ka la phet na u, u la hap ban siew ïa ka dor kaba rem ban wanlam pat ïa kane ka lok jong u, ba kan wan phai pat sha la ïing, lane ba kan wan phai pat sha u. Sngap ka dkhot kaba ar, ka ïathuh ïa ngi haduh katno u la siew dor na ka bynta ka Gomer. Ka kitab ka jong u Hosea, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Kumta nga la thied ïa ka ha lade 15 ki sbai rupa, bad shi homer u kew barli, bad shi lethek u kew barli. Haduh katta u la hap ban siew dor namar ki jingleh jong ka, namar ki jinglong jong ka, bad ban wanrah pat ïa ka sha u, u hap ban siew da ka dor kaba rem. Bad hadien ba u la thied ïa ka da ka dor kaba rem, bad u la siew dor ïa ka na kita ki jingleh awria jong ka, na kita ki jingklim ki jong ka, u la sneng ruh ïa ka ba kam dei shuh ban leh ïa kita ki pop kiba ka la leh baroh shi katta. Namar u ong, mynta nga la dep ban siew ïa phi na ka dor ban pynlong laitluid ïa phi. Nga la dep ban siew ïa phi da ka dor ba sa shisien pat kan ïoh ban long ka tnga ka jong u Hosea. Bad sngap, u ong kumne ha ka dkhot kaba 3, ha ka kitab ka jong u Hosea ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3, u ong ïa kine ki kyntien: Nga la ong ha ka ruh, phan ïai ap ïa nga bun sngi, phan ym leh nuti, phan ym long ka tnga uwei pat, kumta nga ruh ngan long ha pha. Kata ka dei ka jingsneng ka jong u Hosea, namar u la dep thied ïa ka da ka dor. Bad u ong, mynta ïai ap bad nga bun sngi, phan ym leh nuti shuh, phan ym long shuh ka tnga ka jong uwei pat, kumba nga ruh ngan long ha pha. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh lyngba kane ka jingjia ka jong u Hosea bad ka Gomer? Nangne ngi sngewthuh ba ngim lah ban leh ei ei da lade na ka bynta ban siew ïa ka dor jong ka pop kaba ngi la leh. Ngim lah ban leh ei ei. Ngi ïohi ruh ba ka jingtrei ka jong U Blei na ka bynta ban wanlam ïa ka jingpynim ha ngi ki nongpop, kat haduh ba u hap ban siew ïa ka dor kaba rem, khnang ban wanlam pat ïa ngi ki nongpop kiba jot bad kiba rem, ba ngin ïoh leit pat sha u. U hap ban siew ïa ka dor kaba rem. Kane ka dei ka dur kaba U Blei u leh ban pynpaw ïa kata ka jingïeit kaba u la ïeit ïa ngi. U Blei u la pynlong ïa u Jisu ban long ka jingkñia na ka bynta ki pop ki jong nga bad jong phi. Bad u Jisu u la leit ban aiti ïa la ka jong ka jingim ban siew ïa ka dor kaba rem na ka bynta ban pyllait im ïa ngi, khnang ba ma ngi ngi lah ban long kiba laitluid na ka pop, bad ba ngi lah ban don ka jingim kaba thymmai bad U Blei. Ka sngi Good Friday ka pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba haduh katta katta ïa ngi, kat haduh ba u la aiti noh ïa u Khun ba la kham marwei. Kam pher ngi long kumno, kam pher kiei ki jingleh jong ngi kiba ngi leh, U Blei u la ïeit ïa ngi. Sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15, ha ka dkhot kaba 13, ka ong ïa kine ki kyntien. Ka ong, ym don uba don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Ym don kaba kham khraw ïa kane, ka jingïeit ba uwei un aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Ha kane ka lynti U Blei u la pyllait ïa ngi na kaba ngi long ki mraw jong ka pop sha kaba ngin ïoh ban long ki khun ki jong u, kumba u Hosea u leh ïa ka Gomer. Kane ka pynkynmaw ïa nga, hangtai ha Korea ka don kawei ka kot kaba ki la ai kyrteng From Seocho to Heaven, lane na Seocho sha bneng. Ka Seocho ka dei kawei na ki shnong hangtai ha ri Korea. Ka jingmut ka long ba ki briew ha Seocho ki lah ban leit na kawei ka district sha kawei pat khlem kano kano ka jingkhanglad, khlem kano kano ka restriction, ki lah ban rung ban mih katba ki mon. Hynrei ha kata ka kot, u nongthoh ïa kata ka kot u ong ba kin ym lah ban leh kumta ha bneng. Kin ym lah ban leit katba ki mon sha bneng. Ka don ka lynti kaba kin leit sha bneng, bad kata ka long tang lyngba u Jisu Khrist. Dei tang lyngba u Jisu ba ngi ngi lah ban leit sha U Blei. Dei tang lyngba u Jisu ba long ka lynti ba ngi lah ban leit sha U Blei bad ba ngi lah ban leit sha bneng. Sngap u Jisu u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ha ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6, u ong, nga uba long ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim die, ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Kumta kumba u Hosea u ong ïa ka Gomer ba kam dei shuh ban phai sha ka jinglong pop, u la dep ban siew ïa ka da ka dor. Kam dei shuh ban leit phai sha ka jinglong pop. Ka long ka jingkhot ïa ngi ruh ha kane ka janmiet, ha kane ka step, ba ma ngi ruh haba ngin sa ïoh ban rakhe ïa kane ka sngi Good Friday, ïa kane ka taïew, ai ba ngin sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba u la ïeit ïa nga bad ïa phi unconditionally. Khlem da buh kyndon u la ïeit ïa nga bad ïa phi. Da ka jingkwah ka jong U Blei, ka jingangnud ka jong U Blei ka long ba ngin ym phai shuh sha ka pop, namar u la dep ban siew ïa ngi da ka dor kaba rem, ban pyllait luid ïa ngi. Bad kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ai ba kane ka Good Friday kan pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka jingïeit kaba khraw tam ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa nga ïa phi. Un kyrkhu ïa phi ba peit ïa kane ka program ka jong ngi. Un kyrkhu ïa phi ba phin ïaid ha kane ka taïew kaba long ka taïew kaba ngin kynmaw ïa ka jingshah shitom ka jong U Jisu Khrist. Ai ba kan pynkynmaw ruh ïa ngi ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba ngim lah ban thew, ngin ym lah ban ïanujor bad no bad no. Ka jingïeit ka jong U Blei kaba maïan, kaba phylla, kaba u la ïeit katta katta ïa ngi. U Blei un kyrkhu lyngba kine ki kyntien na kane ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ha kane ka step jong kane ka sngi, ïa ka jingïalam, ïa ka jingri, ïa ka jingsumar, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi, ïa kaba me la ri, me la sumar ïa ngi lyngba jong kine ki sngi kiba la leit noh. Me la pynïoh ïa ngi ïa kane ka sngi kaba thymmai, bad haba ngin ïaid lyngba jong ka, ko Trai, to ïarap ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh, A Blei, ïa ka jingïeit bah ka jong me kaba me la ïeit katta katta ïa ngi, kat haduh ba me la aiti ïa la u jong u Khun ba la kham marwei. Shim ïa ngi kumba ngi long, ko Kynrad baieit. Haba ngin sa ïoh ban rakhe ïa ka sngi Good Friday kaba long ka sngi jong ka jingshah ïap ka jong me halor jong ka diengphna lum Kalbari, kan ïarap ïa ngi ban pynkynmaw ïa kata ka jingïeit ka jong me kaba me la ïeit ïa ngi wat haba ngi dang long ki nongpop. Pynban me la ïap halor jong ka diengphna na ka bynta jong ngi, khnang ba ma ngi ruh ngin lah ban kut jingmut, kumba u Hosea u ong ïa ka Gomer, ba ngin ym phai shuh sha ka jinglong pop, ngin ym phai shuh sha ka jinglong tngit, hynrei ngin ïaid ryngkat bad me ha ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Shim ïa ngi tang kumba ngi long, ko Trai. Map ïa ki pop, ïa ki ryngkang ki jong ngi kiba me ju shem ha ka jingim jong ngi. Namar kine nga pan ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu ba na Nasareth, uba long juh mynne, mynta bad shaduh ki artylli kiba bymjukut ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh na ka bynta ka burom jong u. Amen.